Paidbah to ngin sngap ïa ka jingai khublei ïa u Pyrtong MP na Shillong Constituency. Bad ka jingai khublei jong u President Rangbah jong ka seng kata ba dei u Symboy. To ngin sngap. Naduh ka jingsdang jong ka jingïaid lynti ka jong ngi bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta, kum ka party ba ngeit kum ki nongkyrshan jong ka party, ngi don tang ban ai ka lama hapoh, lama hapoh. Dei ne ym dei na? Ai khublei ïa phi ki paidbah baroh ïa ki 36 tylli ki constituency kiba i ha ka Voice of the People Party, ha ka VPP, ïa ka dak jong ka jingkyrmen. Te khublei shibun ki paidbah ba ïeit ïa ka jingkyrshan ka jong phi ïa kane ka MP election. Na ka bynta ban ai ka jingjop ym dei ïa nga, hynrei kane ka dei ka jingjop jong u paidbah hi baroh kawei. Namar kata, na ka liang jong nga, na ka liang jong ngi kum ka party, ngi ai ka jingkhublei ïa phi baroh ki paidbah na ka bynta ka jingkyrshan ka jong phi ïa ngi. Kane ka dei tang ka jingsdang jong kane ka jingïaid lynti kaba thymmai. Ba nga kyrpad nga kyntu ïa phi ba phin ïaineh bad ka Voice of the People Party. Phin ïaineh bad ngi la ka long ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi, kaba ngi ngin nang ïai leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Ngin ym shon thait kat haduh ba kita ki nongrim ka jong ka Voice of the People Party kin da ïoh ban suh thied, kin da ïoh ban long doh long snam ha ki khun jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Dei hangta ba ngin ïohi kein ïa ka lawei kaba shngaiñ jong ki khun ki ksiew ki jong ngi. Te tang ine i kyntien sa shisien pat. Khublei shibun bad ngan lehse kan ym long ka jingai khublei kaba biang lada nga klet noh ïa kine ki nongkitkam, ki nongïalam jong ka party. Iwei pa iwei dkhot jong ka State Executive Committee jong ka party, ki organizing secretary jong ki circle kiba pher bapher, constituency bapher bapher. Ai khublei ïa ki baroh. Khadduh ïa wai, shu ban ai khublei ïa i mei i pa, kim ïadon shuh. Hynrei nga ngeit ka jingïalam lynti ka jong ki ïa ka jingim ka jong nga, ïa ka jingim jong ki para laingut kiba long ka kti kamon ka kti kadiang ïa kane ka jingïaid lynti bad kiba ha ïing ha sem ki jong nga ruh. Ai khublei ïa ki kumjuh. Sa shisien, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Ïai kynmaw ïa kane ka jingïaid lynti ha ka jingduwai ka jong phi. Ryngkat bad U Blei, ngan ong ïa phi, ngin lah sa shisien pat ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Khublei shibun. Khublei ba long u MP jong ka party ka jong ngi, uba ki paidbah bad ka jaitbynriew hi ka la jied ban phah shapoh Delhi, shapoh Parliament, ban ïasaid ïa ki jingeh kiba bun ki jong ngi kum ka jaitbynriew bad ka jylla hi baroh kawei. Te kane ka por, namar ngi sngewthuh ba mynta ka sngi kam long ka sngi kaba ngin ïa ïoh lad ba ngin ai ki jingkren kaban pynshai kumno ba nangne shakhmat pat ngin ïaid lynti kum ka party bad kum ka jaitbynriew. Ngi la sngewdei namar kata ka daw kum ka party ba ngin pynlong ïa kata ka jingïalang jingjop lane ka public, ka victory public rally ha ka 8 tarik kaba mut kane ka sngi Saitjaiñ kaba mynta. Ki paidbah na kylleng kane ka jylla ka jong ngi kin ïoh ban wan. Kumba ka long mynta ki paidbah na Jaintia Hills, ki paidbah na Ri Bhoi, na Sohra bad na kine ki jaka kiba ki ñiew vote kylleng kylleng kim ïoh lad ban wan. Te khnang ba ngin ïoh ban ïashim bynta lang, ka party ka la sngewdei ban pynlong ïa kane ka jingïalang jingjop hangtei hapoh Smit ha ka 8 tarik sngi Saitjaiñ ha ka por 12 baje. Ngi kyntu ïa phi ba phin ïa poi khnang ba ha kane ka sngi ngin ïohsngew ïa ka jingkren na ki nongïalam kumno ba ngin ïaid pat nangne shakhmat. Te mynta ka dei ka sngi ba ngin ïaleh kmen, ngin leit ban synran ïa u MP jong ngi shatei shapoh Nongsider, namar ka por ka la nang ïaid, te ngin ym pynjrong. Hynrei tang iwei ba nga kwah ban shu pynkynmaw ïa ngi baroh kiba don hangne. Kynmaw, balei ngi jop? Hooid, ka jingshaniah ka jong ngi ka dei ha U Blei, ka jingngeit ka jong ngi ka dei ha U Blei. Ngi ngeit ba U Blei u ïohi ïa ka dohnud ka jong ngi kaba beit na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kawei ruh ka dei, kawei ruh ka dei ka jingngeit ka jong ngi ba ngin jop ha kane ka election. Ngim don jingartatien. Wat hapdeng, wat hapdeng kata ka jingïaleh kaba jur, ka jingkynthoh, ka jingpynduh mynsiem. Hynrei u paidbah jong ka Voice of the People Party, u nongkyrshan jong ka Voice of the People Party u ngeit ba ngi lah khlem pisa, ngi lah khlem da. Tang ka seng riewlum kaba thymmai, hynrei ngi don ïa ka jingngeit. Nga ong ïa phi, haba ka jaitbynriew ka ngeit, ngin poi ha kata ka thong. Namar kata ngin pynskhem ïa kane ka jingngeit ka jong ngi ba ha kawei ka sngi ka Voice of the People Party kan synshar hapoh District Council, kan synshar ha kane ka jingngeit. Haduh ba ngin wanrah ïa ka jingkylla. Nga shu kwah ban ong ba ka jingjop ka jong ngi ïa kane ka MP election ka dei tang ka jingsdang jong ka jingkylla. Ka dei tang ka jingsdang jong ka jingkylla. Ngin hap ban ïaid lyngba ka lynti kaba eh. Bad mynta ngi hap ban ïaleh ym tang ïa kita ki seng saiñ pyrthei kiba ïaleh pyrshah ïa ngi. Hynrei ngi hap ban ïaleh ruh wat ïa kita ki katto katne ki officer sorkar, i kumba ki don ka jingshah liang bad kane ki party. Bad kine ki party kiba synshar, ngi i kam pat ju jia kot ha ka jylla Meghalaya bad ha ka ri India ba ka la don ka jingpyrshang ban khanglad ïa ka jingleh kmen ka jong ngi da kaba ki wanrah ïa kata ka Section 144 CrPC. Kam long kaba dei ïa ki officer sorkar ban shah liang. Namar kata ka daw ïa kane ka jingleh jong kine ki officer, ka Voice of the People Party ka la shim ba ka long kawei na ka jingleh kiba pyrshang ban ïuh roit ïa ka ri synshar paidbah. Namar kata ka daw kum ka party, kum ka party ngin dang hap pynkhlaiñ. Ka jingkhlaiñ jong ka party ka shong ha phi uwei pa uwei kiba don ha kane ka por. Namar ka dei ka seng ka jong u paidbah. Ka dei ka seng ka jong u paidbah. Kam dei ka seng jong uno uno u heh spah lane uno uno u riewshimet. Hynrei ka dei ka seng ka jong u paidbah. Kaba tang kawei, kum ki nongïalam jong phi u paidbah, ngi kwah ban kyntu ba ngin ïaid da ka lynti kaba beit, da ka akor ka burom, ka tip briew ka tip Blei, bad ngin ïakhun da ka lynti kaba jai jai. Ngin ym ailad ïa kiwei ba kin ïalam ïa ngi ba ngin leh ïa kaei kaba bakla. Te khublei shibun ko ki paidbah ba ïeit, ngi da ka mynsiem kaba sngewnguh bad kaba sngewrit ha khmat jong phi, phi la pynkit ïa kane ka lyngkor kaba khia ha ngi kum ka party. Ngin dang hap ban ïakit ïa ka lyngkor kaba khia nangne shakhmat. Hynrei ngi kyrpad ïa phi ki paidbah, to ngin long kiba ïaishah bad kynmaw ba nangne shakhmat kine ki party mynta kiba la peit ïa ka jingkiew rasong kaba syndon jong ka Voice of the People Party, ngam artatien kin pyrshang ban pyrshang ban pynïalam bakla ïa u paidbah. Hynrei ngin long ki paidbah kiba ïaishah, shaniah ha ngi ki nongïalam. Kumba phi la shaniah ha ngi, ngin ym shet kylla ïa phi ki paidbah. Ngin ym shet kylla ïa phi ki paidbah. Ka lynti ïa ngi ka long kaba eh ngi tip. Bad kumba ka long, kan shim por katto katne ba ngin lah shisha ban ïoh ïa kata ka jingkylla kaba shisha. Ngin ïa pynkhlaiñ ïa ki jingduwai, ngin pynskhem ïa ki jingmut ki jingpyrkhat. Wan kawei hadien kawei ka election nangne shakhmat, ngin ym bakla. Bad nga kwah ruh ba ngin ym beiñ ïa kito kiwei pat kibym pat lah ban kyrshan ïa ngi mynta. Hynrei ngin ïa pray ban pynsngewthuh ïa ki ruh ba kin wan lang noh bad ngi naduh mynta. Ba kin wan lang noh bad ngi naduh mynta. Namar ka jingïaleh mynta kam don por ba ngin peit sha kadiang kamon. Ka jingïaleh ka long ban pynim ïa ka jaitbynriew, ban ïada ïa ka jaitbynriew, ban ïada ïa ka pateng ki longdien mandien. Ngim lah shuh ban pyrkhat shimet mynta. Haba ngi bud, ngin bud beit na kata ka ri bad ka jaitbynriew. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun. Khublei. Khublei. Kane ka long ka jingpynkynmaw ïa kine ki kali kiba heh sngewbha. Wat nym bud ïa ngi na kane ka lynti kaba ngin leit. Lada phi kwah ban leit shatei shapoh Nongsder, shim noh ïa ka lynti na Mawtawar, khnang ba phin ym shah bat hangtei hapoh jingkieng dam. Namar hapoh jingkieng dam kin shah ïa ki kali kiba heh ba kynñiah. Te ngin ym pynkheiñ ïa kano kano ka kyndon aiñ kaba ngi dei ban bud ryntih kum ki nongshong shnong. Kat ngi ïa kmen baroh, o ka mynsiem ka kmen. Ym pat ju don ba bom katne te kmen, te ma nai leh kulmar pat. Nai leh kulmar. Ngi ïa kmen da ka lynti kaba dei. Ngi ïa kmen da ka lynti ba beit. To U Blei un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Ïa ngin ïaid nangne ngin ïaid, ngin mih sha Mawlai stand bus, na stand bus ngin poi sha petrol pump, na petrol pump ngin noh shapoh dump site, na dump site ngin poi shapoh Nongsder. Kata ka dei ka lynti kaba ngi la pynbeit. Te long jai jai, ïaid jai jai da ka akor ka burom, ïa peit lem sha ka biang ka mon ki samla ban ym don ba tur kulmar shakhmat, ha khmat ka lynti, ki kali kiba ngi ïaid. U Blei un kyrkhu. Bad ha kane ka por kaba mynta, bad ha kane ka por kaba mynta, nga kyrpad ïa ki, nga kyrpad ïa ki dkhot jong ka State Executive Committee baroh ba kin wan lang hangne khmat, kan don ka jingpyndeng syntiew da kine ki longkmie ki samla kiba la pynkhreh kyrpang ïa u syntiew ha ka dur jong u Prah. Naduh mynno ki la pynkhreh namar ki don ka jingngeit kaba skhem ba ka Voice of the People Party kan jop ha kane ka election. Nga kyrpad ïa ki, em, em, donkam, donkam, wan, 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 seh, wan lang. Khyndiat wan Bah Adelbert, wan Bright, khyndiat tang shi, wan, wan tok, kiba don eh ni. Khnang ba. Okay. Khublei shibun ïa kine ki longkmie samla kiba pynkhreh shitom ïa ine i syntiew iba i shongkhia ka dur jong u Prah. Break, break. To, ïa. To, sngewbha kito ki kali na khmat kin ïaid noh. Ki paidbah kin kynriah, kiba bud kin nang bud.